shynrang bad kynthei, ki khun samla, dei ma ngi ki nongrah khubor sha ki shnong ki thaw ki jong ngi. Khublei shibun paidbah kiba ïeit eh, kiba la ai ka jingkyrshan na ka por sha ka por. Bad nga sngew ruh ban ai khublei sa shisien pat ïa ki nongkitkam jong ka party, naduh na central body, na district bad ïa kiwei ki constituency kiba la wan hapdeng jong ngi ha kane ka por. Khublei shibun ruh ïa u Sordar Shnong sa shisien pat ba la ai lad ïa ngi ban pynlong ïa kane ka meeting kaba jop. Khamtam ïa kine ki trai dukan kiba shah sngewbha ïa ngi, ki la duh banti namar ka jingpynwit ïa kane ka meeting. Na ka liang jong ngi ym don ei. Ha kane ka por ba ngin ïa rah ïa ki kti ki jong ngi, ha ka por ba ngi pyrta prah bad ngi ki nongïalam. Ha u prah! Ha u prah! Ha u prah! Sa shisien kham eh. Ha u prah! Ha u prah! Ha u prah! Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei. Khublei shibun ïa kita kiba shatei ruh kiba la rah kti ban ïa pyrta lang bad ngi. Khublei shibun.